Tengin pek mentah ke kita ke peneng. Syaka ba u Elijah u Her penim. Ke kita ke peneng. Ke ba u Elijah u Her. Syata sebeneng. Ngin pulih biang ye ke kitab im ke baar nong ke baar ke khot bekat we kat ba u Elijah. Ba u Elijah kinang ye kren. Kendit lah mi pau ka kali kuliding but ki kuliding but kada penjeklat ye ki pedeng jongki but kumta yo Elijah la rong no sebeneng hake eryong ngapulepi nakene ka Good News Bible ten rei ngap ko ong yo Elijah la rong no sebeneng rei ngat puli sepi menta ya kawai ni ka Bible ka berteng ka Septuagint Bible atau hanut kenang ba asuk yang ka ong kum ni kan ka Septuagint Bible ngan sebatai ka Septuagint Bible kong yo Eliu kemudian Elijah la rong no hak ka eryong i kumba sebeneng kata kada ke Septuagint Bible sengap tak pereng ong kum ni an Eliu was taken up in a whirlwind as it were into heaven yo Eliu la rong no hakal eryong i kumba sebeneng kata kada kerukom bu kenten jong ke Bible Septuagint. Kaya ini ke Bible Septuagint lah siapa yang ini Septuagint. Unu ba ngan betai pe ini ke Bible Septuagint long berdon kam haji syawal ada ngim ya pulih kam ta. Kaya ke Bible Greek. Kaya ke Testament berim ke bagi penkelah ke ketin Greek. Septuagint gini ke Bible ya ke bala penkelah ketin Greek. Kaba don kumba arspa semtam Hashwa Ukris Hashwa Jisu kala don lepas ni ke Bible Septuagint haktin Greek kedon ke history nginam ipet kita ke balai ke mi ke Septuagint tarai ke wengan itu pi ke Septuagint Bible haga porum Jisu ki jiu ki don bon ba ki jiu penon kami ke Bible Septuagint ngam tip lo Jisu penon kam em tanda de pej i kentin ke Jisu Ukraine i kumba u penon kam ke Bible ye ke Septuagint Bible u Paul u penon kam ke Septuagint Bible ngim don por ban ye pej ye ta aka ye ki kentin ban pej kumno u Paul ne no thok che Hebrew ki penon kam ye ke Septuagint Bible nginam pej ke ta hare kawai ke ma kwa noi pi ke Septuagint Bible ke long ke ton kam ba ha ke por jong Jisu Hashwa jong Jisu namar don shibun ki jiu ki bom tip show i khtin jiu khtin la jong ki don ki jiu ki bon ba haga por haga spasnem benakong ar spasnem shwa Chris lai spasnem shwa Chris hadin jong ki kiu jong ga himaro ma san share ga perthai haga to por da ka jingwan pau da ka jingwan jong wei u sem u bukhrau begerteng Alexander the Great u ber sem jong ke Greece ke jing kiu khet jong ke jing kiu jong ne ke hima Greece ke dei ke wei ne ki dau ke ba pelong ye ke jai pen riu jiu kan spread keleng pat gi poi shagap ki spread keleng ki jaka kat bagi por kan yai na wei ke spasnem shwe spasnem don bon ki jiu ki bom nang show ikten jiu ki kren de we pat ikten pat don ki jiu ki bo kren de ikten Greek manta bat namar bagi de ki jiu te naga daw ki penkelai ke Bible Hebrew naga kadwe Hebrew de ikten jiu ki penkelai gani shiga ketin Greek nang bagini ki jiu ki sala ban itho yo blei jongki bagin tip yega Bible jongki yega kot niam jongki
na kita ga daw ha spas nem ban kong por Jisu por jing apostol ki penun kam bha ye ne Bible Septuagint habang puli pi na Septuagint ka don ga daw now ngam ong baga Septuagint ka day ne ka light ka ba ngakwa ban yetu ban pen HP ka day gani kane ka day ka ru kombo kentin jong ga Septuagint lada pi ong baga Septuagint ka light kata ga sa happy baru blay lada pi ong ka Septuagint ka day kata ga sa happy baru apreng jong pi baru blay hare guru kombo kentin jong ka Bible Septuagint ka day gani u Eliu dan u Elijah Eliu mut Elijah u Eliu ula la rongno ye u ha ka eryong I kumba shabneng ong gani Bible Septuagint kade nikalai phimla ban ong ai hare kane gade gur kom buktin jong ka Septuagint Bible mata habang apule ke Septuagint Bible ngam ong ba phide ban nge ye ka Septuagint Bible tungin pe ye ka Bible ka bodon khti jongi ngin ye phai manta ban pe ke ni ga beneng ka ba u Elijah ula le kiu ngam tip ka Bible khlemi tho ka e hare ngan pani pi ye ka dur jongka ke ni ka beneng ha ka Bible don bun jai ki beneng ka wena ka beneng tong ne ha ka upol ukren chepang ka wei ka beneng ka ba ukrteng ka beneng ka balai hagishti jong Paul apostol haga shithi ga ba ar shigin korin kishti ba ar shigin korin kalnong ga ba khat ar nan pani pe khendiat u Paul kren Jepang ka beneng ga balai ka dkhot nadu ga ba aru ong gumne nga itho yu briu ho Chris palat khat saus nem manta la udon ha ga met ngam tip ne om ha ga met ngam tip u bleu tip ye uta u briu lorong no hadu kebalai kebeneng lani hadu kebeneng kebalai naga jingtho jung apostle Paul ngilap bagadon kawai kebeneng kebo ukhot kerteng kebeneng kebalai lada kedon kebeneng kebalai kemut kede bandon kebeneng kebenungkong kede bandon kebeneng kebaar ka kubor ni por gede ngipai ke ni kebeneng kebo iljau lai ngamtip ke ini ka beneng ka boleh la ka dei ka ba ar ne la dei ka panong kong ne ka balai ka Bible klemi thok ka ong u Elijah la rong yu Elijah sebeneng ka Septuagint ka ong la rong yu u Elijah I kumba sebeneng terengin pej ye gini kentin beneng ha ka Bible ngini pej na do kitab Genesis no meneng kong tangan puli ka Bible kasih ka bong kumne hadin bo bleu thau ye ka perthei ye ka beneng ba kum ta ter bleu thau ka jing shai ong tolong ka jing shai ka long ba kum ta ter bleu ong do ban khot man riu Genesis iwe riu ti bleu lo ong tolong ka suin beneng ha pedeng kita gi khlor bat to ai ba kan pen khlat ye ki na ki baru bleu lo penlong ye ka suin beneng akwa apin bat ye kene u bleu lo penlong ye ka suin beneng baru lepen klat ye kita ki ki bahapo kata ka suin meneng na kita ki ki bahalor kata ka suin meneng tika longkum ta ken bat ya kata ka suin meneng ublei ulakot ka beneng in puli biang khot bapra bat ya kata ka suin meneng ublei ulakot ka beneng phi gene gede ka jing jong ki Bible haba ki penkela ye ga khtin na ga we ga khtin che go khtin ubleu klem keren ktin kasi hello hagne por ngam tip ktin yu ubleu keren ta bo klem keren ktin kasi naga Bible kasi jengi mak jingai Kristan jengi kawan shane spa sem phat khandai now bat kisdang pen kelai Bible kasi so ka Bible ktin kasi kawan adu to spa sem kam pat slem do spa sem phat khandai manta de spa sem bar poi tang ar spas nem ngiyo Bible kasi jungi now to
Kaba ngamut panong gede gane kamde ya kata history pang Bible jengi le ne pang kata ga jengi Kristan jengi kamde kata le singa bakla ban ken le singa bakla ban kren he bede kam le kabang kwa ban ba pin yo i de gane ka dekot ka pra ka Bible ka si ong bat ye kata ga sun beneng ublo lokot ka beneng kat kumani ga dekot ke ga beneng kat kumani ga dekot ba pra ka beneng kadai kani ga sun beneng ga ba yo i ka beneng kadai ka sun beneng ngaklem omanga ka ong ga Bible ka si jongi na ga Bible jonga nga pulih Bible pereng ka ong kumni thot ka pra and God called the firmament heaven ubleul khot ye ga firmament gani ktin firmament ji sha ktin tan rai jong ka gade ka ktin latin kani ktin firmament don ki Bible gi pen kelai ka ki ong ga expanse semut ka how ka lungun kumbo ong ga Bible ka si atharai de Bible kasi jong belarman Katolik kong ke lengun to yong haba klam de le se de bisa abatamai kade ga how kat khot ba pra gong kumne par breu lo khot ye ga ta ga expand so khot ye ga ta ga dome don ki Bible ki ba ong dome kamut ka lengun kade ga how ko be I klub kum om ngi panar jene to ubleu lo khot ye ga ta ga lengun ye ga ta ga how u khot ga beneng na gani ktin beneng hang ni kani ktin firmament ajin sha ni ktin ka bleu ga sun beneng ka wan ktin firmament ag Bible jinga kani firmament ga de ktin latin ajin sha original hare ye ga Bible mchom la thok ktin latin ye ga Bible la thok ktin hebrew kani ga firmament le ka lungu le ka how ha ga ktin original ka de ktin hebrew ka de ga rakia baru ong ga ta ga how ka sky kani ga sun beneng ong Bible kasi jongi ka sun beneng ba lokot ye kata ka sun beneng ka beneng pi kani de ka namar ba Bible jong nga ga King James ko ong lokot ka ga beneng kani ktin beneng ga de jing sha ka original ka de ga shamaim ne shamaim ye kani ktin shamaim ye ga to jo hi ha kitab ka ba ars em kitab ba ars em alnong ba ar khot khat we Elijah le kiu shbeneng ka to beneng ktin beneng to hau Elijah ka de hi ka shamaim biang te namar bangim namar kar kompan kelai kinte na kata da ngido ngim so thau ya ka ye ngido no ye kinte ni jimut jong ye kinte tenrei ka bangamut pan ye pe gede ne kani ktin haniru shamaim ye Genesis ke hau ke kitab seimba aru shamaim now don ki Bible gi pen kelai ni ktin shamaim kum ka sky larang bakla ka NIV ka New International Version ka pen kelai ni ktin ka sky sky nam ta do ble school baro ngitip ka thau pang ka sun beneng bar ble khot ye ka ga sun beneng kita ada hukum translate jong ke Bible NIV. So, ubleu khot ye da ka sun beneng yo Elijah la rong no shamaim. Ubleu khot ya gata ka rakia ka shamaim ya Elijah la rong no shamaim. Yo Elijah yo Eliu la rong no shamaim. So, kadai beneng ki translate ke King James pen kelaga beneng hang turu hau kitab baas imro kong ka beneng ye gani ktin shamaim now ka bangi ngakwa bangi ni pe gede ni okay kendiat so bangi aji kemat haji sha hagani ka Bible Septuagint kamde ke kitab seimbaar okay kenapa penam ya kelumar Septuagint kadai ke kitab em ke basau ban kong ba ar bla basau haga Septuagint kadai ke kitab em basau haga Bible jinge de kitab em bar to pio ine em menta bayaga ktin shamaim ni pen don ba pen kelai ka sun beneng le ne ke sky ktin preng don ni ba pen kelai ka beneng
lebih pulih na do khot prat khot bakhat saw ba kum da ter tangan pulih ngan peni khendet ngi pohet khot ka ba khat saw baru bleu loong tolong gi jingshai ha ka sun dan gi Bible pe ong tolong jingshai ha ka sky ha ga hau jong ki beneng ka hau jong ki beneng rakia shamaim kani ga hau jong ki beneng so kabangnya kwa ban pe gede chpang u Elijah la u bre u rong penim ne em u shbeneng sngap kani khtin shama beneng hang to Elijah ko de shamaim hagman ko ble u thau ya ka beneng bare khndeu ko to khtin beneng hang to ro ko de biang shamaim now ngakwa bangin bapin pule Bible kumne ngin pule bangin ti iktin ngipet iktin but kawai na karukom batai jong ka Bible chapang ka beneng kam the day chapang ka beneng ka balai sangap kani ka beneng ka bahak ha ka baki sim ki her ka bodonul o ye gini rungi khot ka beneng suñ beneng ka bagi klor ki don ha ka bo bna don ngi khot ka suñ beneng ka beneng ka don ka wei ka beneng ka bo pol khot ka beneng ka balai ngam tip ka ka benong kong ngam tip ka ba ar ka balai let's see ka day ha ka bo bleu don ka Bible ka khlem ong yo Elijah la rong no she ka beneng ka balai ka khlem ong ta khlem ong la rong no u she ka beneng ka ba ar ka khlem ong la rong no u she ka beneng ka benong kong ka shu ong la rong no u sha shamaim ngim tip ka shamaim ka wei ka bang tip ka shamaim ka de ka hau shajrong kam day she beneng ka bo bleu don no so ka khubor ne por de she hatu Elijah lo she beneng ka beneng ayu ka ta ka bo le ngam tip ka de ka bang tip ka de gani hadin shi post nem hadim la rong no yo Elijah shamaim ngam tip la ka de ka beneng ka balai ne ka beneng ka menengkong ne ka beneng ka baar tang ba shamaim la rong hadin bala rong no yo she beneng shamaim ka ka bo le shi post nem hadin u tho shi thi shawai parus Jehoram tementa pheong kumno ka la malong balai kam la malong ha ba phiyo i naga kam je apostol chapang Philip hadin bo ya lap hadin bo baptis yo tu yunuk umense mu ble ura yo u Philip chakwe par jeka tu no yunuk umyo iso u she don tang ba kilap pat yo chakwe par jeka ka bo don u Philip udon chakwe par jeka ka berteng azutos balai kam la long la do ble kwa ban ra ta la do ble u kwa ban ra yang ai phi na we jeka ula ban le ta kam dei ka ba ba la do ble kwa ban ra le se yo Elijah ban boy u chakwe pat sha ka ban ka balai ngam tuklar ye kata la do ble u le here ga bangi kwa ban ye pej ban ti bnya ha to ka long lem gum ta bo le cha she ka ban ka balai phi kata ka dei ka bangi ti bnya ba ngilap ba kam dei don she ka ban ka balai ngilap ba kam don ta ngilap ba u tho chi thi din suppose nem ngilap na ga Bible hagat Hebrew ka nong ba khat we ka khot ka pasan man riu ban nyau people ka khat lai ka ba kren chpong Enoch u Abraham u Noah u Abel chpong Samson chpong Jephthah chpong David u Solomon chpong ka Rahab ter bat ka Bible ka kini baro kiyap haga jingai kini baro ki batho ki ba unong tho Hebrew u bo jingkan ma haga Hebrew nong ba khat we ka kren chpong ki briu jonga testament berem ki bade ki noi thul pa ki briu ba khrau ki briu jonga jingai haga testament berem ka ba kan thup ro kumjo yo Elijah walada ke Hebrew ka khlem kren chpong Elijah hang to hare ngan thoi pi ka kan thup de yo Elijah ba ka Bible kong kini baro ki yap haga jingai mdon bpoi shi ka jingkular kini baro ki yap kan thup de yo Enoch u Elijah mdon ta pi yo Enoch na do khot besan lapan kan ria yo Enoch bo unom yo i jing yap khot khat lai kong bat kini baro ki yap haga jingai kan thup de yo Enoch so kay gini ka beneng ka ba u Elijah ulai ngam tip kay ta ba kawai ngatip ba
ka beneng kam da mut tang je ka beneng ka balai ka ba ar ka ba ngatip haba ble urong shebeneng ki brugi yo I kumne kam da mut ba kilet shega beneng ka balai kamut bo ble ula upan kan ria yo tu briu nagawe ge jeka shega we ge jeka kumba ka jia ha ka jing im jong philip yang sekendo we pat kapor